Nungka ngapen pau ke jing sengungu ke bakrau yo blay try kan rat. Nak benda kene kala jing sikriu ha kene ke por. Ngapliang senga bahabat ai ku blay pi ki pra bangait. Bat ki perlok barok. Bapai ya kene ke program. Ha ka kerteng batiang bat badan botam jong try jong i uji sukris. Ngisdang no ya ke jing sikri dia ke bangin yerwai ya ke jing ruai ke basis pak sapawar. Bat hadian kata ngas ngobha ban khot ya Mr. Kerwan mi chulai. Bin ngobha ban pule na ke ktenu blai. Bat ban bo ha ke jing duai. Shua bangan duai ngan pule katok ane ni kecin bukui ke jong belai ke melaban shem na umatius kalau nong ke bakhan riu dekat ibakat pra na kasam kendai pewe kalau nong benangkong hadok ke ben riu na kastiu op sepol syaki nong Filipi kalau nong besau ke dekat ke ben riu bat ke benyo na kastiu op sepol syaki nong Ephesus kalau nong ke ben riu dekat ke bashpeu kiktin gibang kumne ngaro nga ong hame bamelong Petrus bat halor unyong mausyang ngantay kabalang jonga ti ki kerdok kedijok kinom la yaka naka nakisam nglanong kendai pewe dikot utaw busyong ki jakari jong ubahakli tam unyo yaine hapo ki jingka jong ubadon bor baro nganong sipang utray ulong ke jakari jonga bat ke kut jonga ublay jonga ha ubanga syania nabaun pelai yami na ki syang hoya jong nongriam bat na ke jingjap klamba pensniu untap yami daga snare bat hapo ki tap jong u menyo ri yaladi ka jingsha jong u kolong ke sti bat ke sti ba menom shifting nak jing tremen met lam ne na uknam beher mesingi
ni na ka jing yap khlam ba ya ka badum lam ni na ka jing punjat ka ba punjat mensingi na ka shithi u apostol Paul sha ginong Philippi la nong basar khot riu pat nyo wat khuslai ya ka e ro Henry ha ka e baro da ka jing duai bat ka jing kerpa lem bat ka jing aingo to pin tip ya ka jing pa nyok phi sha ublai ti kata ka jing suk ublai ka ba palat ya ka jing shampang baro kan ri jai ka ni ki dono jong phi bat ik jing mut jong phi na Chris Jisu nagi no stio Paul ki nong Ephesus long ru ka shfeu ha ka bawai no to long ki khlan ha try bat ha ka bor ka jing khlan jong u katar ba sha skor ki tin jong blai tongin pandem ha ka jing duai a blai ku pa jing ba bning nyai ngo me mandem man ngo ha slak jet ba kho jong me ha shwa bangin stang ni ka jing shakri ba ka jing mane me ni khot me ba min ron kat bat ni khnang ba ki aka ban pandep ka long ka jing kur khui ni bat ka burom tai me don kat bat ka balang jong me ablai ha ka jing persan ka ban shakri bat le ka mon mo kho jong me try don kat ba ki no yalam jongi ai ki jing sta ka jing shampang ablai da do stang ni jing shakri don kat ni ai ni sngewi ka sur jong me lamba ka jing lam mun sen ba kho jong me try ki ban pandep ka long ka jing kur khui ni ablai don kat ba jing rampaying kisan wala ka dum la ba sho ban kiu shi ka jing ba tang jong me Henry lamba ni ki kor jing sawa ablai ya ban khmi ya ban pandon borom ya ka kerteng ba don bo tam jong me don kat ba try bat ki dong simban ta baro no do sedang hadok ginong ruai ki pores tin jong me ruai ber ko yo sneu ka tin ka jong me lamba shikri jong me ai u ka jista ka jing sham hablai bagi ege bin yo sneu gulong ka jing kur khui gi pantali gi do no jong ya blai bagi ege bin yo sneu gulong ka jing ba mi kon jam si ni blai sneu try ka jing ruai ka jing shik jong au shikri u ber ta me ye pin tip mi ju su nong pin i ba sha ya lo lom kalbari da bun ta ban sek khoi gi pop chui ko brom ya shimi ha kartang nong pin u Jesus Christ ki pani ni waro amen Haswa bangin yo ya ka jing slok hak na ka tenu blai hak na ka por asnga ba ban khat ye Mr. Gerchan Roy Litan pat ki prok jong ki ban ai ya ka jing roi jong ki hak na ka por Kekerting jong kejing ruai ke pengin ruai ke por kolong kejing germen ya ka bola pesyong nong rim na kejing ruai sam lai pe wei dekat ar pusau sngi ki bangi e nang kisngi ba isur kai pang shi tom bon rukam this new kila chulai jing duk ba cheng kur do angi ki wan ban ban traya rap yangi kurmen scam mi ai kushan too long ki ba scam Marni don ka jing kermen ngech kemba utwa Jisu yang ni on pen run klain mat pensur laka dot lot ala utwai wat ki kuslai ka jing tan kya yang ni on ngis ngeo kumban kot kalat ban ngem sa klono ka jing i sei u
play ka crow yangi sang tiba don bor ya lam yangi man kasngi tulong ki baskem namarngi don ka jing kermen ngaits kemba utrai jisu yangi on pentien penklan bat pensyur laga dok nut hala utrai wat kikus lai kajing penkia yangi on Siap ting jing kuslai kini kiwan tur syangi ki pentlot bor ya mensim bat hagi jing syakri try mem shem la ino ap deng jing ken randin try penyo hangi sachi sin pat jing sok jing kmen tulong ki baskem namarngi don ka jing kermen ngais kemba utrai jisu yangi on pentien penklain bat pensyur laga dok nut hala utrai wat ki kuslai kajing penkia yangi on tulong ki baskem namarngi don kajing kermen ngais kemba utrai jisu yangi on pentien penklain bat pensyur laga dok nut hala utrai wat ki kuslai kajing penkia yangi on tulong ki baskem namarngi don kajing kermen belai nang mentah keburam kujung amen. Ngai ku blai yai Mr. Kerwan Michulai ibala pulis dang bat duai ngai ku blai ro yai Mr. Kirshan Roy Litton bat ki perlok ki bala ai ya kato ka jirwai hakan ka por bat ngai ku blai ro ya ki wai de ki nong simbenta hakan ka por to blai unang yai kerku yapi Kebentana ketinu belai kebanginnya selok hagan ke por kalong naga gospel katkom umatios kalong bakhandriu dekat bakhalai hadu khatpra kiteni ba ongkumne habau jisu le wan syaki pangkai sria Filipi ula keli ke sendran jongu uda ong ki briu ki ong ayanga ukonu briu Kilang te dan ki baong u Yohanes Nampan Baptis ki waite u Elias bat ki waipat u Jeremia lene waina ki nong thol lapa u laong ki phite phi ong bangalong wai u Simon Petrus u letho balong melong u Chris u khonu blai beim Jisu te le tho balong hu suk mame ko Simon khonu Jona nabaka do bat kasnam kamsem la peli yakata hame hanrai kupa jonga uba habneng ngaro nga ong hame ba melong u Petrus bat halo new mosyang ngan tei ya kabalang jonga tegi khardap ko dijok kin omla yaka kebentap pedang banginya selok baje perkhalang
hak nak por kalong na ketu kedekat kebekat pra kabau Jisu long ngaro ngaong hame bamelong Petrus bat halor neu mausyang ngan te ya ka balang janga te ki kherdap ka dujak kinamla yaka te ki kherdap ka dujak kin amla yaka swab nginang la syakmat tungin pendem hakijing tuai boleh wakpa jongi ubah beneng boleh bertahu beneng sejauh baik kena siapa ngiwan hakmat jong meh kena kapor kom ki syakri ki jong meh oh kaban yoro ban mane me ban pengkrau ka kerteng ki jong meh ngi ai go me a try ko ran mar ka jingilam ki jong meh ngi oh ki jingilam jong meh ka balang ki jong meh hakipor baro bat khamtam hingine ki singi hagmi kendo ya kene ki jinge hanrai ni ai ngo ime kan rat bamem semle na no ingi yo iba khti badan bor jome ka play ki lat yong jing syukri ime kan rat bat hagane ka poro kan rat ni ai ngo ime bang yo ban syukri lang yeme kum ka balang bat kum ki pra bangai baro tribit hashwa bang yo sngo ka khtin ko jome adu wai min isnai ban ai bom se bo khoj men yalam ni baki ai ki contain ko mi no syukri jome ki long ka jingker khu yo nung kong hai ka long ro ka jingker khu yang ilang baro nang banginang la ban jansime anang la ban ito ime khamba ba jaga ban pendon boro me ha ka jingim jongi hoi kan ngi kan mau khma jome ka por nang mata ki to ki promise se makodo ki ba syam ni ki jingle jong ka jingim ngi tuai kan rat ba min don rang khat bat ki bamin ai bor am semi ki bakinam do jingkerman reikin phashimi but kin wansimi kin sngoto a tribe but hoy hakibru kalong ko bomla rei dame kan rat kila ban job jaka no ka jinge ka bagi kan do haka jingim yong jongi but khamda me ki sngi ya kan rat hami kendo ya kane ka jingpang kabala sar hoy ki khon ne sibun ki khon ben reo sla jong ne khando tribe ngai skema tribe do mon sem ko min yalam min pensej bor grad ki nong yalam nado ki dong sinsha jong ko puthe hado ki doctor kinas ki police department bat ki wai pat ki badan benta hak ban ila persya ye gane ka chingpang nado ki ba kraw bat hado ki barit lah nong sol nong gendong itu wai ye ki badan bor ko jome men yalam ko khanrat bamin don rangkat in ai ke start ke jing sempang bakin la ban yela persya bat ban job ya gane ka jingpang ka ngi ndo ha ke ki sngi ko kon bat ai bal kane ka kabui me kan men pen paw ya ka bor ke jome hoi khamtam kan men ai ke jing start ke jing sempang ha ki to ki nong wat benya kon bakin la ban wat bat lab ik tawai ya ka ban yo ya ka jing pen khia ka ban ngi tips khem kan lada me himim don rangkat jing persang bru jong iklong bele noi tribe ngi ati banta barang sa jong ni jing skri hame bagi ai pendep kalong namta ka buram ko jong me mais kemis ngau ngi ka pormen ma ki pokran kang ki bon ki jong i mak tang jisu nang peningi tuangi pane baro amen ki para bangait bat perok beit ngila pulih nak chen jong pulih syapang ketu ke jingkali jong jisu ya kisnran ke jong ulak kali yaki ulong kibri ki ong uai yanga kisnran jong jisu kali jubak badan ki bong bau long Yohanes nang penbaptis kiwai pat Jeremia kiwai teu Elias lane wai na kinong yeto lapa teu jisu habau le kalipat le phai sendran jong ba le kali sendran jong
Peter Piong bangalong way. Simon Petrus leto hau ulong melong Chris ukhonu blay beim. Jisu leto balo anghu suk mameko Simon ukhonu Jonah nabaka do bat kasnam kam syam lepen iya kata hame hanrai ukpa jongau ba habneng ngaru nga ong hame ba melong u Petrus bat halau neu mosyang ngan te ya ka balang jonga te ki khardap ka dujak kinom la yaka te ki khardap ka dujak kin amla yaka Prabangait beit wak perlok de tang hagane na ki gospel balatho yaga kten balang but hangning yo I yaga nongrim hakabala seng nete yaga balang Jesus Christ umosyang hangne uthau yaga jingpla u Petrus Shapang Jisu. Petrus long how Jesus Christ melong Chris ukhonu blay beim. Melong Chris ukhonu blay beim. Dew masem jong blay ubalapan pau ya gane how Petrus baula ban itu yau Jisu. But ong yak teki ktin. Mau Jisu la ong yu ba om da kadok pat kasnam. Dai dai blehi balpan pahu ya gane ka jing sisa. But they hagane ka jingait. Bau Petrus but ki wai pat ki sundran. Ki bot yau Jesus Christ. But they hadin bau Jisu ulami pat but ki no sebneng. Bau Petrus ulay lap hagas ngipen degas. Hakbal lai hajar mut kimsem kila pedang yau Jisu. Kumu Chris baru khon boleh beim. Badai kini kibala pelong ya ka balang ka benengkong ai. Prabangait. Dai nedok kata kapor ka balang kala nang roy. Bat yaisan hadok kini kisngi ba menta menne. Da ka jinglap ki apostol bat ki waide ki bala mat bat pedang yau Jesus Christ kum unong panim jongki hanrai ka jingro jong ka balang kamlong klem de yai leng ba ya ki jinge ki jing chenjo ba meding ngiti bahai kata wat ki sendran ru ki sya penyap hakir kom beper. U Petrus usya sa napna. U Matius da kabasya penyap. Da kawailam. Bat bon kiwai ki martyr. Kila sya leben bat sya penyap. Na kabenta ka jingai jongki. Kenabon ro ka sya jinjar sibon. Na kabenta ka jingat jongka kisim bat ki hima ki le ban penduk ya ka jingat Kristen bat ka balang na do ki pomen barim bat wada do ki ne kisngi ki bamenta ki don sibon ki jaga haga bagi Kristen ki shala ben bat sya pen stambai rai parabangait kini kijing persang jong ki bojong ke jingdom bor soita ki bau Jesus Christ uang ki balang ki khardap jong ke dujok kimla ya ka ban pentroy kimla ban penkeran din bat kimla ban yele bat pendo ya ka balang ya ka bau lesang hakan nongrim ka ba mau udai Christ khon boleh
beim. Prabangait bat ki perlok page. Ya ka balang la penyesrem ro ya ka bat kamet ujis Kris. Dan ngi pule ha ka Ephesus sanlong dekat do ar khandai do life ho. Baka dekat ka ar khandai ko ong. Namar amdan meno ubale isi ila ka jong kamet. Halo sahabat sumarika. Kumbau Kristo ule ya ka balang. Kakten balang hi kamut kakunhun kinong mane blai. Ujisu laong ngan seng ka balang jonga. Parhabaw ong ka balang jonga. Kamut dai ka balang ka jong Yesus Kristus. Dai ka balang jong kiwai pat ki blai. Das ngauto baka tau ya ka kunhun kita bal pedian ya hukum ukris kon blai bem. Bat kumunong penim jongki ki balio map ya ki pop jongki da ka jingsai ka snam jongo. Kumta ngilong ki dekat ka balang ka met ukris. Bat ki dekat jongka halam marway. Nang kong karin kalau nang bakar dekat kebaar penyo. Kum ki dekat jong ka balang ngidon lagi jong ki jingai ki sap ki talen. Bau belai la ai ngi. Kumta kini ki dekat jong ka met. Kum ki dekat jong ka met. Ngidai ban tray yalang ka jong ka kam ya ka ban tray bat pendon borom ya ka met ka balang compare langilong ki barit ne bekrau compare langilong ki bru ka ba he ki kerdan lene ki barit ki kerdan harangi don lagi jong ki benta ha ka ban tray ya ka balang ka met jong Kris. Jisu ong haki korin, Petrus Paul haki benengkong korin karar arpawai ong. Ke kli kamla ban ong yaki kijat ngam dan kam yapi. Prabangait ke ketinu belai ke ong. Dan ki belong ki apostol ki notol apa ki nohigai ki balalai ki kamba. Bat kumta ter. Nila ro banong, paki donro kis em, ki sipai, ki doktor, ki nong bala, ki nong kai, ne kino ki waipat ki jaj kam. Hanrai day ujo umensin, bat ujo try. Ngidon laga jong ka benta ban tray, naga benta ka balang. Ngikin mau haga kita berim bakumno baga syukri jongga tengah jong naman wala galang ka syukri redel na ka jing ong jongka bau naman utip sepang unong pengkia Elisha bat haga bakut unaman uyo ya ka jing pengkia kumjoro ngikan mau bahaya kutu jing to kana ka bang sepang to khna bedan santli kubat artli ki dokha kumno balang lengba jong ne khna bau jisu ula ban sai ki san hajar ki pai ba hoi sho kan nong samaria ka balong kan thek bal sha kan tait kene kalalong ka way na kinong ilap ki badan bor yaw Yesus Kristus kabalala ban wanra ya ka snong joka ya ka ban ngai bat pediang yaw Yesus Kristus kumnong penim jongki kumta prabangait ngila ban sakhi ban pla yaw Yesus Kristus
Hagano ka kam bang tray, but hagano ka jaga, bau blay ulabo yangi. Ya ka ban penem ya ki mensim bakodor, ki bomsyam leito yo Jisu. Kawai pat ka benta ka baar, kuat bani kena ka pors ka res pang ka jingit. Prabangait bagi prawait. Hoangi don lagi jong kisap bau blay ula ayangi kumalaong mensua. Rai bandon tang kisap kambiang yangi lada ngimpat ngimyo mat pat ya kisok jong mensim kibalong ke jingit ke jingkemen ke jingsuk ke jingsya aslam ke jingle asbun ke jingbaha ke jingyane ke jingjamnut bat ke bor halor lade kalatiasan arpuar. Hangni yup apostol Paul bu hakmare ya ka jingit ngila banong ba haba ka jingit ka don ki waipat ki jinglong ki so jomun sem ki yabot lang nang kong korin kalanong ka bakhalai hoy ni police show haga ka city benang kong yones kalanong basaw ka khot ka pra kong utaw bomait umito yaw blay nabaw blay ulong ka jingit nangkong korin kalanong ka bakhalai ka khot benang hidup balai ka ong kumni kabangi pulih na kawai ka por siya kawai ka por ladanga kren na kithle kibriu bat ki angal habangam don ke jingi ngalaja long kum ka wiang rong basawa ne kum ke syakuryo baru shaw balanga don ke jito lepa ban ke sempang ya ke jing mayan baro baja ke jing tip baro balanga don ru ke jingai baro kat ban pengkerya no yakilum habangam don ke jingi ngamlong ai roem balanga sami ke ai baro kat ki bangadon kijonga ban psai ki beduk balanga IT yala ka met bantang habang ngamdon ke jingi ngamantoy ai roem prabangait kumno ngisyakri yaw blay hagini ki sngi bamanta ngyo iban ngyo sngo lejan man ka sngi yeki kam le bha le asbun bat sya shitom jong ki shibun hagaban yarap dan yele persya ya gane ke jingpang kram ki balang ki riusimet bat ki seng bahalang baper ki mi shikmat hagane ka kam hanrai upol uong kam tam yangi ki bangait klem ke jingit ngamantoy ai roem kabenta ka balai pat kalong ngakwa ban bo ni pang ka jing tuai prabangit beit bat ki perlok ngalong si khamat bau blai la ai ki sap iki phong baper hoy bengidan kamro ya ka jingit henrai ban yo ya ka ne ka jingit ka basisha ngai hinga syamba kalong ka ba ne ka bom lahi kumnong ilaban 8 kumbau Jesus ule yangi kumnong ilaban sya shitom ng mata ki we but so Jesus wong bengidaban ikinong sion jongi neban klam asap mengi perkat pang kenika hukum jong Jesus pang ka jingi kumno ngalaban dino ikai baro bat ban ki baduk Reu Jesus Christ hi ulong how much yas kalanong bakakandai
Kadakot ka baat penru. On daki beriu kata ka bomla. Rei dauble ki ai baro kilong ki bala. Ni sengau tu nama kata prabangait. Hoi ngila bandon ki sab ki talan ki biang. Ngila ban le iki hoi ki pen mentoi yala de ya ki imlang salang. Rei ni dai bandon ya ka jingit. Rei kembangong ban yo ya ka jingit. Kamlong ka basuk. Pada ka borbriu ngan no barang banginam lahi. Pan it kumba u Jisu kwa ini. Rei kembangong mentan. Hoi de ki briu kata ka bomla. Rei do blai. Ki ai baro kilong kipala. Nama kata ngidon kamban pan oblay. Ngidon kamban pan oblay. Pengilak ban sengoto. Ya ki sab ki telen ki jongi. Ban pendon kam hok iki. Bat pengilak ban yo ya ka cengit. Ngidon kamban pan oblay ha ka jing duai. Nama day lang ba ka jing duai ba ki syakri oblay na do ki por ke kitab barim hadu ke testament bertemai ban hadu mendam mene kila ban bot ban kongo bat le ya ki hukum jong belai u Daniel u duai laisen sisngi u Jacob u Yesai baro simet u Jisu u duai man kapor u lai shalom ban duai u duai ro Shwaba on sa'na pna. Dan sibon kiriu krau jong blake kibala penggalai ka pathai. But kibalong kin nong yalam jong ki balang. Hakaleng saudong ka pathai nado menshwaba dog ni kisngi. Kidai kiriu duai. Ulutau duai lai sensis ngi. But ka moto jong kalong. Hagaktin parang lato. He that has prayed well, studied well. Kanotam yangi prabangait hagini gisngi kibamanta. Ngi kando sibon gicing ngi don haka syayong baka jingkulat. Rai dai tang lang baka jingduai bengin yo ikabor mensib. Bad bingila ban pendon kam hok ialah kisap kita len. Bad ban la ban yo ia kata ka jingi belai ke basisha. Bad maro kita kisok umunsim. Bad bingila ban em ka jingim ke bapen sengo bahaya belai. Kene kan pelong ia ka balang ka baklain bad ke basitli. Ya ka ban jale iki borjong soitan. Ban job iki eryong erngit. Bebonjai jong ka jingim. Bat ban long ka balang ka bajop. Ya ka ban sakhiyo Chris ha ka pathai ka badom. Khlem ka jung duai ngimla ban pendon kan mahok ya lagi sab jongi. Ngimla ban yo ya ka jingit. Res ngongo yo blai. Bekidon sibon ki balang bat ki ru duai. Ki bayai duai met bat sngi. Bat ki bayai im ha ka jing tuai. Bat day lang ba kini ngai skem baka pathai jongi ka long bat kedang songsuk songsai kum baga long menta wala don sibon ki jaga ki bidang ki jing kulmar sibon ki jaga ki be kendo ki umat thang handai ublai syam le no namar ka jing tuai jong Kibriu ki jongu kibadan haka balang bat keleng saudong kepathai. De haka penkot prabangait bagi prolobeit ngangas kembau try Jisu un aibor bat kersian yela ka balang ban ngitis kembaro bagi bol ne ki khrap jongga jujok
kinam la ban yele yela ka balang jong blai kan yai shaprang ka balang jong blai kan yeng skem hapreng ki lawading kan yeng skem hapreng ki sing ki bakar ho lene habaka yai langba jong ka doryo basau lemne kino ki bo jong ka dujak kinam la iya ka batkan yes kem bat tingsain pernai hapleng lo bedom baka ika pertai kini kisngi bat ka balangkan pendan borom yo blai bat ki wei kin yoi bat ngait bat priang yau Jesus Christ ukon blai ubeim tu blai unkerku ya pi bat yang hilang baro hagna kapor na kabenta ka borom jong u amen ngil po si bakut jong ka jing sekri jong yo blai kapor tu blai unkerku ya don gat bat pi baro besas kor ya gane ka kubo u blai nang yarap yangi bangin la ban sekri u bangin la ban job oh dekat bacanya au Jesus Christ dekat pandan kami ke sab kita lan ngijong langba dekat jengej bat kum jolo dekat jeng tuai ublai no ai boring pinang la ban to seprang nak benta ke berom jong dekat ke porngin jerwai penwai no dekat jeng ruai balas pa sanpel dongin ya penwai hak bawai no jong ni ka jing sekri jong yi meau blai pa jing ba hapneng ni pen pau ka jing sngo ko bakra me kan rat namar ka jing lam jong me yangi pat ngais khem akan rat pemin penman pat penro yau semba balbet akan ka po pau hado baun roi siki lai peu bakir peu bak sis pa sha namata ka buram ka jong ka bawai no to ai ka jing ai jong Jesus Christ to ai jing ba pala jong blai pa jing slok batiang jong ban sem ko kini hala weu blai ke sarangkat ban ngi kong ka balang bat ki ru khoi ki jong menes emi ki bedan hangne bat kalang saudang ka pathai nado menta bat sidok bom jukut ro amen